kami ya unong yalap niam bapau Reverend Dr. R.R. Conville. Penkrek NPP na kebentak election KHASI wat happening ke jing seir syak kentat na ke jing don hakabor. Kem ki pulit ke Meghalaya ya prangut ki basuba don ki ha ke bayar day bat ke jing syak penyap jong dekot ke Aceh. Syak jet unitin nabin klem kenu ke jing persyak kum un national president bakhenak tam ke Bharatiya Janata Party. Sedang ke Khelo India Winter Games ke Bahan Riau Halek, rong ke jing kop figure skating ha ke Sen Beningkong ha ke Lempung. Mentangin pai syaki kubor na keleng ke jela. Dekis pangut kinong wan sngolem ki riunget kristan bat kinong yalam bapau kilaya lum hasyalong menta kasngi ban ai kublei khaddo ya Reverend Dr. Riu E. Robert Conville ubalong unong yalap niam ubapau ha ka perthei ubala khlatno ha kasngi sajan bala dep ha kerta ka ba prapun rius nem ka jinglek on tap kelas dang da ka jinglek niam khaddo ha ka yengsa ka jongu ka badon halashumir kabala penbuat pat da ka jingalum lang ha ka yeng mane la imkra Presbyterian ha ka ne ka jingle nyam lawan bania shimbenta diki riu paukmat na kalyang mapher ki bakken thop ya kinong yalam nyam bat kinong yalam ha ki kam sign perthei kumu menteri rangba ka jela ukonrat ke sangma bat menteri rangba ka jela Nagaland un nephew Rio ubala aina ya kum unong syarai bashisha jong ukrist. Emily ke North Shillong uba Adelbert Nongrum uba don mentah hapreng ke jing le check up ha CMC Velor ulapan pau ya ke jing sngosi ke bejur halor ke jing klat no jong unong yalam niam uba pau u Reverend Dr. Riu E. Robert Conville u Reverend Dr. Conville ula klat no ha ke negrims ha ke step si sejan ha ke por nyo statement step hadien ke jing yok pang ba malu mala ha ka khubor ngolem jong uba nongrom ulapan map ya ki bahayeng halor ka jing bamla ban ya shimbenta jong ha ka jing lej on tep bat ula ong ba ka jing khlat no jong ka long ka jing do nong ka bakraw ya kan nyam bat ya ka imlang sa alang hi barok ka wei ulakan mau ya ka jing kan du jong ya u Dr. Conville hadien jong ka election sha ka yeng dor bar thau an ha usnam arajar arlai bat ong ba usngoyo jing ku hadien ka jing pelut por bat uni usyakri jong blei uba nongrum ula duai ru na ka benta ka jing ja that jong ka mensim jong ani ka por ko an pan pauru ya jing susi ka bang amio bandon lang rekat par kani ka jing khlano jongi Late Reverend Dr. Robert Conville iba lalong wei usyakri jong turai iba la syakri hakaleng setelah kibanta kari perthai banyalap ikaketien ban penim ya kijing thau jong play hani kapor warang ador chacengai ngapan pau kijing sulem khamtam yeilok ba iet ikurim jong i Reverend Conville bar kumju ki khun kikti ki bayet ki bathoin ki barong ke jadai ke bajan ba badi ka National People's Party ka babat ya ka borsen syar kala kuber ba kala ban syakta na ka jingdon jongka ha ka bor ha ka election Garo Hills Autonomous District Council ka ban salong haba kren halor ka kompanya jongka party unong lam ktien jongka NPP u James PK Sangma
ula ong ba ka parti kala shem ya kilat gilenti ban penduna ya kani ka jing e haba jubab halor ka khubor hamsaya shapang ka jingla ban mi no ki MDC ki berang bat ya ka kam ha ka seng usang ma ula kentai ya ka jingbam sngau scam da ka baong ba kum kini ki jingkala ki judon ha ki kamsan perthai bat benrap ru ba ka parti kala dep penkre ya ki kertong ban bujili ya ki. The anti-incumbency is always a major factor in any election. In any election, incumbency plays a part, and I agree, with whatever our Honourable Chief Minister has said. And the anti-incumbency is always something that in district councils and the GDCs, the autonomous district ADCs, have always played a part. But the struggle is on, and our leaders are working very hard to ensure that we can overcome, if not 100%, at least to some extent, the effects of anti-incumbency. And the elections are not very far away, but the efforts are on to reach out to the masses and to make sure that we counter the anti-incumbency. Menteri Ketenat Kampok Yeng ke Jelau Berim bat National Working President ke NPP James PK Sangma ulong ba ulong ubalakloi ban mi khmat na ke Jela syaka Yeng Dorbar Raja Sabha lada ki nong yalam ke seng bat ki pat ba ki ibyang ya u na ke benta kani ke kam kani ke jengkren kalami hadien karai jong UMP Bamarway ke Jela syaka Raja Sabha u Dr WR Kharluki ban om ya kunshu kasamoy terikam jong Dr. Kharluki kan sakut no ha ka arpoi tarik ujil deu arhajar arpun riu bat ulapen pau ya ka jing thrang ban syong thaj no na ki kamsan perthai. I think that the election and the tenure of Dr. Kharluki is yet to come to an end. So I think that it's, as you're rightly using the word speculation, there can only be speculation for now. But only thing I would like to say is that if the party were to give me any kind of responsibility, I am willing to take up any assignment or any responsibility that the party may so deem necessary or fit for me. UMLA kan not Shillong uba Adelbert Nongrum ula kentu ya ke sarkar MDA2 ban baha ya ke special fund syaka mangtengka usnam arhajar arpenreu arpenyo ban penbha bat penhe ya ke Meghalaya House ha velor habakran halor kan ni na velor ha kaba ulet ban let check up ha CMC uba Nongrum ula ong ba kan ni ke jaka kabala jutip ru kum ke Spring of Hope labu tang na kabenta kinong pang bat kinong up yaki bat om na kabenta kinong le jungok kai lani nong sakai ulak do halor ki jingduna kamra bat ong ba katba ka sarkar ka kamba ka yeng ta don khat pratali ki kamra usyam penban ba ki don tang ship hoteli ki kamra ha ki santali ki apartment ula ai jingmut ban penhe ya ka jaka ka ban don om duna laipo hadu saupo kamra ula kerpat ru ya ke sarkar Jela ban pentikna ba kan ni ke jaka ka bala tip kum ka Spring of Hope kan long shisha kum ka kerteng bala ai ya ka penpau ini ka por da ka mensim ju sukya namar ka kentien Spring of Hope ni kwa bakan convert syaka reality bakan kelas syaka ta ka jing long ka ba shisha ka ba omtang ka kentien dekan long ka kam bakan longkum ko umpoliu kaban nomrengat ko umpoliu kaban long ke jingkermen hey gendon ke jingkermen ladangim don pat ka proper facilities ladangim la ban ai ka special focusing ya kipai ba kibawan kerpang na ka benta ke jing stone mar nginum kwa jing sha ya kabangan kentho neng haban keren jing sha bat ya ka Meghalaya House velor ngangit scam kamdei bapi sei bapi snai ni ke yeng ani pitit ni ke jaka tanah ka benta ban solve employment tang na ka benta katu kan ni ndai kan dei purposely ban serve ani ban syakri ban ai ta ke jing syakri khamtam ki bapang ki bastom kipulit ke West Garo Hills kila job ha ka jing toket jongki halor ka jing syak penyap jong udil seng M sangma ubalong udkhot jong ka seng bahalang ka achik
Superintendent of Police Abraham T Sangma ula pentip mentakasngi bala kem ki prangut ki badon kti ha kajing thombor ka bala lam sha kajing yap jong usangma ha golgaun kaba ha hapo ka Raja Bala Police Station yakini ki basubadon kti layo ban kem hadien kajing yasno kti lang ha kajing toket hapreng ki pulit ke jela bat ki pulit ke Assam. Karat marwet kala penkut no ya ka jinglek niam tenrai ban aingo ya ublei ya ka bala jurake manla usnem men ha ka sngi ublei bala dep ha ka kendai mer bari dua hari boy district kani ka jinglek niam ka balong maunong rim jong ka tamasa sokjer lani sokjer festival kalong kum ka jinglek niam aingo ya ublei na ka benta ka jingkerku jong u ha ka liang ka rep karyang bat ka jing bha jong krishnong ka thau hi barok ko wei kani ka tamasa ka bala sedang ha ka khat prataring ukala lingkot laju penlong hadin ka jingot ya ukba bat ka jinglom ya ki jingrep beningkong uling do ujule ya kan kenya ka kriam da ka ba pendon kam ya santli ki sla ki bayeng na ka benta ki santli ki jat ki ba shong basa harat marwet ha kani ka tamasa la pelong ru ya ka jing tem tenrai ka jing ruai bat jing shat tenrai ka ba pen pau ya ka jing kit kli jong ki nong shong snong manyada bat penne ya ki jing long tenrai jong ki Kung suban ai ngồi ublay itu ni cakap ni taman kat senam dia kita kelpang ni sini bomta bat nakali jong hima ni ai ke kitbok kit yang ya ka rai bawet bahkan bit kemudian ku berdoa orang sama sua ya ka nyamul kom jogi ke bade kata berkhot kata fitnya ke berudi utau ni kong jogi kepala leknya ke ni buram ni kita bat kiba nek basa dei mengipat kiba lang long mandang im mentah katakan ini ha ka jingele bante lakam ya ka jing penken ya ki an ha ki surok bat ban pentikna ya ka jing shngan ha ki surok ba ki pulit ka bernihat ki la pelong ya ka campaign pensapriang jing tip menta kasngi khamtam na ka benta ki nong nya trok hasilin ter ka surok National Highway 6 ya kani ka sinjam lasdang ha khatlai mile hari boy district ha ka ba ki pulit ki la pelong ya ka jing talasi ya bontali ki kali kit khia ya kani ka drive la yalam da u officer in charge jong ka berni hat police station uba sani lenra uba la ya keren markmat bat kinongnya kali ban batai shaphang ka jingkong san ban bot renti ya ki an ha ki surong ki pulit gila samru ya ki kot link kedom ki babatai shaphang ka jing penterikam ya ki an hapo ka motor vehicles act bat ban ai jing kai ya ki nongnya kali kit khia banya ha ki liang ki badai ban kiarna ka jing khang kali ya ki kali barid unong yaki na kabenta ka hok kinong Tibet u Sandesh Meshram menta kasngi ula penkut no ya ka jingnya cycle ke jong ulani ka janjagaran cycle yatra ka bahan riu hasilong hadien ka jingnya lendi ka balakot syaka ar hajan riu spa saw kilometer hakeleng ki benta jong ka than chate lam ingi ka phang jong kene ka campaign kalong pedaling for freedom speaking for Tibet kabatmu ban pen sngow shakin nong shong snong kari India halor ki jinge banyo ika hok long bri wa Tibet ban ka jingla ban kta jong kaya ka jing shngan jong ka India kani ka jingya jung u kala sedang ha ka kendai tarik uno pra arhajar arsan na bomla pas hajan kaput ka India bat Tibet ka badon ha Arunachal Pradesh Meshram ulaya lengba ki jaka bapher ka jila Arunachal Pradesh bat Assam hashwa ban poiha Meghalaya का मुख्य उद्देश्य था कि ये मेरी 6वीं साइकिल जन जागरण साइकिल यात्रा थी जो बुमला पास से शुरू होकर तवांग दिरांग बुमदिला तृतीय अपना वहां से बुमदिला के बाद में तेंजिनगांव ईटानगर टूटिंग गेलिंग से तेजू मेऊ होते हुए कल आपके शिलोंग पहुंची हुई है। इस यात्रा का मुख्य उद्देश्य था तिब्बत की आजादी, भारत की सुरक्षा
और ये यात्रा परम पूज्य दलाई लामा जी के करुणा 90वें जन्म दिवस के उपलक्ष्य में जो हम करुणा वर्ष मना रहे, ये यात्रा उन्हीं को समर्पित थी। Kum kawai na kasin jam ban kentiu ye kinong sengkam la jong bat ban aikam ai jam ye ki samla nriu pangun ki samla na ribhoi district ki balayo jingikai ki layo ya ka jing ithu kum ki senior baba lane kinong khapshnyo batbet menta kasngi ya ka ni ka program sam sindrot la penlong da ka Elyon Institute ka ba pen pau ya ka jing pendep ka ba job ha ka jing penlong ya ka program ai jingikai ka ba kerpang hapo ka skills Meghalaya project kasin jam ka bala tingka da ka Meghalaya State Skill Development Society u additional deputy commissioner jong ka Ribhoi district uba Birani ulay shimbenta ha kani ka program kum ukong san but u skill development officer ka MSSDS u ka Ribhoi uba Shaibok Kriam ula long usimbut kong san uba Birani ula yaro iki samla ki bayo jingkai da ka ba ong ba kum kini ki program ki long ki ba kong san khnang ban kershan ye ki khun samla ban yeng hala ki jong ki kjan kini ki training ki ba phi attend ki long ki jingte ki ba bha ki ban ai phi ta sap belan ha phi ban la phi la ban yeng ki jan jong phi na try menta bagi apply ki kam ki jam ki office sarkar ki itang na benta ka wei la santli ki post ki apply ki dan ki hajar lut kini ketika ka jing thang la ka jing dan kam bandan na jong ikam ki jam ban persyan ini kita ka livelihood ki jong ni ni ke ek bagi ting ting iklat ban phai ba shelen di she ki jing nang ki jong ki skill ki jong ni ke ek badan hangi kata ni siklat bha ni perkhat bangin imtang na kabangi wan ikam ki jam sarkar andre kani ka jing ya pher hapade ga jong phi ki balawan lai panai ka training ba ki wi pat ki baklang wan kalong ba phi pa man ta ni kladan ko wi ka skill ke ka skill an khapsio Kasurok ba National Highway Arpanyo kala-kalalong kamadan jingya ki menta kasngi. Ha kaba ki nongshong shnong ki bala bitar ki la khang ya kasurok ba ha Garigaon kaba don ha Kokrajhar district Assam. Kani ka jingya ki kalawan ra ya ka jingya thombor ki pajba hindin ngajan miet ha kaba uwei brio ulai yap bat saungut ki wei pat kelaiman saujur. Ka jingya klumar kami na ka jingya kaja ha Gorinagar kaba ha kaba ki pajba kilabat ya ka wei ka kali Scorpio kaba suba ba kaba shong ha ka tei ka kali ki dei ki nong khai masi be an wei la khla no namar ka jingmen saw bat saungut ki wei pat ki bakan thop yo pajba ya u prabhat brahma u bat usunal murmu ki dang don ha ka jing sumar ha Kokrajhar Medical College bat hospital. We want justice! We want justice! We want justice! Mentangin ya phai sha ka khubor na kalengkari. Akasin jam ban pen khamti ya ka kam nong yalam unitin naben ula sha jet kum un national president bathamai jong ka seng Bharatiya Janata Party uni unong yalam ubala south san snem karta na Bihar ula sha jet menta kasngi hak office trekam jong ka seng ha kasngi rakhe ya ka sangathan parf bat ka ne kala pelong ya u kum u president badang khna tam ha ka history jong ka seng u National Returning Officer u Dr. K. Lakshman u lapen pena bala jet u nabin klem kanu gejing persya u Menteri Rang Ba Duk Kari u Narendra Modi u la ai khublei ya u Presiden Bathamai haringkat kejing don lang kinong yalam ki ba kham hashwa ki ba kenthop ya u Amit Shah u Rajnath Singh u Nitin Gadkari bat u Presiden Badem u JP Nadda. Menteri Rang Ba Duk Kari Narendra Modi haba
ai jingkran hak office trekam jong ka BJP mta kasngi ula ai khuble ye unitin nabin halor ka jing sha je jong hukum national president jong ka Bharatiya Janata Party hakaba ula pen pau ya u kum unong ya lam bakhna tam jong ka seng menteri rang ba du kari umodi ula banjur ba unitin nabin hakarta ka sausan snem udei na ka juk ka balawan ra jingkala ling baki khubor haki radio sha ka pateng ka berpendon kam ya ka jing start artificial intelligence but ula pen pau ru halor ka jingkala ha ka san perthei jong kari India. कभी भाजपा ने पार्टी विद अ डिफरेंस के रूप में अपनी यात्रा शुरू की थी. आज बीजेपी पार्टी ऑफ गवर्नेंस भी है. देश ने के आजादी के बाद शासन के अलग अलग मॉडल देखे हैं. कांग्रेस के परिवारवाद का मॉडल, लेप का मॉडल, क्षेत्रीय दलों का मॉडल, अस्थिर सरकारों का दौर, ये सब मॉडल देख चुका है. लेकिन आज देश स्थिरता, सुशासन और संवेदनशीलता वाला भाजपा का विकास मॉडल देख रहा है. Mentang ini pai shiki kubor na keleng ka perthei. Haka sinjam manuan ra jingkala haka than Middle East u President kari Amerika u Donald Trump ula pelong ke jing ekren ka bakong san lingba ka telefon bat u President ka Syria u Ahmed al-Shara haka ne ke jing ekren la penlet jingmut halor ka hok jong gijat ben riu Kurdish bat ben pentikna ya ka shongsuk shongsan haka than hadien ke jingkala haka borsin shar hapo ka Syria. Baru arngut kinong yalam kilapan pau ya ke jingkong san ban pentikna ya ke jingya da bat ka hok san hima sima jong ki jaj ban riu Kurdish. Kitei ki arngut ki presiden kilay menjor ban beteng ya ke jingya trelang ban ya kun persya ya ki lekno ISIS. Da ka batmu ban pendu ya ki jingma ki badang sa jong katei ke kenhon ha kathan. Kayeng dorbar thau an jong ka Australia mentakasngi kala menjur ya ka an bante lakam ye kitiar ya sian. Kabalong ka sinjam ka bakongsan nadu usnem khat khandai spa khandai pun riu jong ka jing ya sian Arthur massacre. Ka take an ka dei ka jing ai jubam halor ka jing ya sian ha ka khat sau tarik unok pra ha Bondi Beach. Kabala shimno ya ka jing im ki khat san ngut ki min sim briu. Ha ka singi bala pelong tamasa ki jiu. Kani ka bil ka wanra ya ki kindon ki baperking bha halor ka jinglong tra ya ki tiar sian. Ka sarkar kan thauru ya ka skim ban thiet biang ya ki tiar sian bat ban perking ya ki tiar siat ki bean ha ka imlang salang. Terrorists who killed 15 people on that horrible day had hate in their hearts and guns in their hands. The tragic events at Bondi demand a comprehensive response from government. As a government, we must do everything we can to counter both the motivation and the method. We must deal with the motivation of hatred and the method, the firearms that the attackers used to devastate so many lives. This bill delivers on the government's commitment to address the methods of that attack. Mentang ini pai shiki kubor ye lekai. Kabenta ka bahan riu jong ka limpung yang lekai Khelo India Winter Games arhajar arpun riu kelas dang menta kasngi halle Ladakh. Hakaba ya kani ka limpung la ple pajba da u Lieutenant Governor Kavinder Gupta ha NDS Ice Hockey Stadium ka balong kum ka dak jong ka jings dang jong ka jing lekai ha utha. Ha ka sien banding kong jong ka history jong ka Khelo India Winter Games la penrung ya ka figure skating ha ka jing khun. Shu la yo I ya kani ka limpung kum ka sien jam bakong san jong ka India man penyar ya ka jing lekai bat ban wan ra ya ki jing khun ha ka kerdan jong ka ri na ka benta kinong lekai skater ki ban ya khun ha ka limpung Asian Winter Games.
man ka sun beneng ha ka leng ki benta jong ke jella. Hatura kajing kriat kalong katlai degree Celsius but kajing shit kalong R4R degree Celsius kajing sngem ka hau menta kasngi kalong sanpolai na kashispa. Haba pai pat shanong ba shalong kajing kriat kalong pra degree Celsius but kajing shit kalong new degree Celsius kajing sngem ka hau menta kasngi kalong sanpusan na kashispa. Kat bah hajuai pat kajing kriat kalong new degree Celsius but kajing shit kalong kat pra degree Celsius kajing singam ka hau menta kasingi kalong sanpusau na kashispa kasun beneng kan shai hatura shilong bat juai. Shuaban poi syakabakut jong katup kubor ngini pet biang sahisian ia kimat bakongsan. Ai kublai khaddo kathan shatei lamingi kari ya unong ya lap nyam bapa Reverend Dr. R.R. Conville penkreat ke NPP na kabenta ke election KHASI wat preng ke jings ia syak kentai na ke jingdon ha ke board. Kem ki pulit ke Meghalaya ya prangut ki besubadon piliha ke bayadai bat ke jingsya penyap jong dekot ke Aceh. Syak jit unitin nabin lem keno ke jing persyak kum national president bakna tam ke Bharatiya Janata Party. Sedang ke Khelo India Winter Games ke Bahan Riau Hale, rum ke jingya kop figure skating ha ke Sien Beningpong ha ke Lempung. Te parlok kat tu ngila poi sya ke bekut jong katup kubor menta ke janmiet, hadu bangin daya syembiang bat pi le syai ke sngi ha ke por nyau beje janmiet kublai pi barok.